Kipai ba nong shnong gashnong lama long kidon ha ka umdum na mar la khat saus nem gashnong kam shem lai alai na do bala sha panjat ha ka eryong house nem arjar khandai kane gashnong lama long kadon ha po mahoti constituency kadai gashnong ka badon ha khaput bar ka karbi ka jilla asam kadai gashnong ka bala he ka badon palat arspa tlik tnuming bar kane gashnong kala shongdum manta la khat saus nem lenter habau SP News Agency la yo ekne jing tip ba kane gashnong kam shem lai alai manta la palat house nem ha ga sin sa jan khandai tarik jamang arhajar apun riu la lech sakate jak kashnong banya khandu yakno lam shnong banyo yakren halor kane ga jingdu lain uba juwi sumba arang ba shnong barim la tho ba ga jingdu lain nangkong house nam arhajar khandai kade nak jing sha pan julor ha ga jingwan ka eryong bat ula kren diaw banado kate ga por hadu menta ga shnong kala shongdum balai kalong sa akumne omdon ba pelem la yathu ba kalai kalawan nangkong ha kane shnong dei house nam arhajar nyew Kadau kalong ba oi kalaj hi kade ka jai mar la ne ka kam jong kalaj kade bandu onom ong ba habaro visno ba kalong ba ne basa dikini kirang ba snong habu gile sa office tip ya prem kumno ya penbek ya kano kum re hoi nagaleng ka bil ru kadon hi kata ka jingsa ki don ki balasiu ki don ki bompat siu ya kata umdai tanghang ne habaro ki kariboi kasai long kumta tang banda gelawan geda da poi dor bar snong ong o kala syai o kala hisni kan salong kam kata kalai tip man na da pilih pen ki sisia kan rai jongka tang hau biru omdan balik ni tadi kata ban keno than ban ong sya ka sorkar ne ke ka office bakale bank ne kale e tenga kampung tadi kita tahu kode na kasnong jongi hi ba kinom ship omdan bakit hiya banlek mi haga bani fen ba bor go kibade tek go ka department kata hi ba to la ka nos nem e ne jing du lain khát gây được cầm dân sự còn là cuối sẽ thì khát đây khát sau năm to la akan ur kom gadu ne lain men semua hak kapor ke bang adang long basno mengamo kadon ke contribution kamu kap ngin ban kemidan ti tantang ke office kala ban penjang nadu solidan hadu molong hak kamu terus no ngi etre do usno lada teng kadon ka jing ya teng khu sik kadon ka jing teng khu ki dieng kadon ka jing penhap kal air katangi hap ya trade ka sno kadon ka jing arab pun kata hagitu ki por hoy kadu sitio kawan lane badu slam ar laisni sausni sitio kunta hakiwat hak por ka ba nga dorong ba sno kadon ka tadi gitu tang ba don ki por bangi happen tip sa office kalau ko wan rahi don ba accident ol ki don gi tu kisainar ki sik ki dieng katang hap ya rap lam lang bat kasnong bat kidu jo office kisainar tika e gi jindu jung ka kala gi pipi kam dei tang hakane habar e ka ri hoi ka dei ka mardu ke kadui andai ban ong ban poi du kata snem to long pen longo ka e ga bal ra ya gi longo dei ban longo timut hadu tangsan snem ru so dagi khat lei khat ar snem le khat lai khat sau snem adon on ong gum no nama hasnong itu do kuwe so office kalong do kuwe đó là hỏi ngi don kita ginong mi thmat ngi don kita ginong yarak kita kat no kila bersinkhia lada kamdehi kamde ga kam jongki banle tuklar hatu hau suja jongi kata gade ga kam jongi ga sunu ngi de bentuk tamu ngi transformer kala aja am tane kadang don na kadang don he tharai transformer te kidang don kidon he station ni kadang ka wi sene kane gade ga bagi yo hadin kane lada ngambaglang yo hau arhajar hat sau arhajar kapsa katai te la kala slam ha ladu ka kade ka first time bakawan de tang kowe kanin na lawan bat ke BPL
hangtang po di ay Tapi lah makan mau husnem mau yupi olaj ni snong. nga kadi arhajar nyo Ada jamnya. Teka jengdu de husnem mau yusrai. ka jingdu jong ka kalade hau arhajar hat nhiều khát ra rồi khát nhiều lalu arhajar khát itu Sana do teka por do mentap dem don ba. Ba pernai ba masalai we na kerang ba snong barim layathu ba ki klem yo like nadu usnam arja khandai hadu usnam arja khat ar bat haus nam arja khat lai hadu arja khat riu kila yo biang ya ga like banadu usnam arja khan nyo kila shaot klem ka jing pentip ka ba biang hadu menta kim syam lai yo ya ga like uba Rolling Stone mangu bade orang ba snong ba menta layathu ba kane ka jing du like kala de nadu usnam arja khandai bat nasaiden shalam along kajinjingai kalong tang new kilometer layathu banadu bakalat kaladu sisnam ter kabilai kapoi hadin kata ka klempoi shu layathu banakalyang jong snong kilalej penyakendu bat kibor ka MECL ban penyalaj biang hapo kane ka snong bat hadu menta kampat don kano ka jubab ka basai na ka office bat kidang ap namar ba kaladon ka jingkular ba kinsale elem habe kren ba kipai ba no snong klaong ba lese kane ka jimbom yo laj de na jimbom shimkhia nadu ki emle bamanshwa hadu bamanta hanrei ki pajba ki kwa banyo e khalai namar ki khna school ki haban khrekon bar ki we ki jinon kam kat kum gane ka juk ka bamanta ba ai thu yang i namar ba ngiyo jing tip ba gane ka snom tala khat we snem tam e kam yo laj ke ka daw bom yo laj bat kladon em ta ka jing yakren ba ki bor ba di pej ngang ada orang bak sinong jong ke sinong ni pe kane kala du nadu arhajar khandai bat kadau ka benang kong hi jong ke ka jingdu jong ke ka lai kadai na kadau jong ke jing lershop jong ke yong te ki dukut no kini ki designer ki don ki pus ki la kulem te dadu kata kapor pada kamdon siu ka jing repair na kalian office ru te harbadi bekabil pada kapoi baik man long benai pe nyemla si benong kumno hari mentang pe ngra blong bah kini ki khandi asnem kum ba laisnem sosnem te kabil kam poisu te ka jikip ko kumno kum don si te kan spaya ge ne snong don kani kasnong ka don ars pa tam te kan kalian jo snong la ya kendo ne mi ki bor ba di pej nangalian juga kumong basnom te ngala legi kandu hi sa office lagi bor ba di pej pe nagalian ko office kadon hi kita kajingkular kapala ya keren dari naga yang juga pada dengan patio hi kata kabaleng proof beri kata kajing ya keren kapala kita kajingkular